Ta mentagis ngipat ngadon ni kaban peteng biang ini ke jing hikai. Kabayadei bat kinongrim jong ke jing shekri play. Ngakwa bangan ni ay kren ikan ke jing kren. Ala ay mentala lightly yagi nongrim shekri play kibadon naga Bible. Kabaningkong ngala kren ke jing khot ke jong play. Kabaan nga kren ke jing yaine. Kabalai nga kren bapide bin sngot ho ban sedang iki berit. Menta ke sngi ngakwa ngan pen iya ka weipat kan nongrim. La singala ngan ong bagani ka de kan nongrim. Mla ban kiar na kan nongrim. La dangi de ban shekri play. Nganut ban ong kumubriu uba shekriyo play haga ba puli ketien ke jong play. Bat kabayai hikai ki brio malaga por. Ngamla ban syukran ke ketien ke jong play. Lada nga klem snot ho iya kini ginongrim. Bat iya kini ginongrim ngani kiran barobor. Nama kini ginongrim ka bau play udah pen pau syai kedar haga jing im jong ashimat. Nganut ban ongkum ta. Namar adien ba nga trei ke kam ke jong play nga syukriyo play ko makat tu kat ni senam. Ngayon iba ngala persang daga bor daga buit daga jingla daga jing persang baro ngadwai ng shajing in alelut baro. Hot ngam ong ba kamday baro bang le ngayon ihi ba ublay don rangkat. Henry ngaklem da snot hopan iya karukom shikri play hakani ga nongrim kabangan sa pen isipi. Shakri yu play kat tu ni por mensua la sirigi pau snam. Ngam da snot ho iya ka kabanga le agata karukom. Daga banga siya bot lang bat ki priyo daga banga syutip ba. Ublayin penroy ke kam ke jong play daga banga shajing it daga banga aiting adwai. Nang tade daga banga 3 minut ke kam ke jong play daga banga mga pudi ki kot jong ki priyo jong play nang tade nga. Pet ye ke ketien ke jong play nang tanga. Yo iba ke jing duwai ke daga bakraw. Le kita baro nga le. Tat adu ki katu ane tiligi snam mentanga sesungut ho. Bagita baro kidai ki pedai ban duai kidai ki badan kam ban le bahaban minot ban le kidai ki badan kam hanrai kawai ni nongrim ki bang akhlem sotho agitu ki por kidai ngam da sotho bah ya ka jing ia ka jong play bat kani kalalong ka jing ka bakraw ya nga teng ngakli balay try ngala treshitom kat ni ngala le kat ni ngaklem yo iba kanda long kana roy ngaklem do yo iba mendapen long mendapen man bahai kita ka bangale wat lang ale ka daga do not ka bakhoit ka ba bet ka jingmat dei tat adu ki katu ne tiligi snam menta banga sosotho shai ba plan ngaklem sotho bahai ka ni jing ia ka jong play fi ngadakwa ba ndapen shai bahai fi kita ngam snut ho ba plan u play kwa yanga ban pen ksan dagi jingle kwa ia ka ban pen pau ye ka jing treshi tom jonga ba ka kamu play ka roi kwa ban pen I ba dagi jingle ba dagi jing persang jonga baro ba ka kam jong play ka long la ne bi ki priu ki yo chimpenem ne bi ki priu ki yo ma kwa kum tau play u play hakani ka moga jutan go bet mai ngin no kum ta u kwa ban pen I ba ka baro ka bangi le ka long bet hapo jong ka jing ai bor ka jong play hapo jong ka jing trei ka jong play te halo jing ne baro ka ya daingi bangin dup tip ba ka do anom yo le sarang namala nga minot mga la nga tresito mga karoy ka kam te ngai ban yo borom ngam ong manginom de ban 3 minut manginom le chito mi ka kam ka jong blend re ka bang kwa nga nong fi le iki bro daga bas ngot ho ba ye ka jing ai ka jong play
Wat le ngan bu da ketian ngan da ai kum ke kenja jing maham ro. Wat le shabar na ka jing ai. Kamlong ong no da kiwi kamlong mo kamlong approve la da bu da ketian English. Kamdan ka approval la da pipuli na ketian ke jong play. Kamdan ka papin siluru ingi. Kamlong ka papin honro. Bala dangi le shabar na ka jing ai. Fi day hangta da pipuli Bible pisayo ba kadan gani ka ketian kamta maga jidai baru apsupol. Kasi ngan wanra kumta gani ka pangadang sidap ay Bible study gani. Fi u apsupol u day mo u apostle u ba kamtam baniki waipan aga jing shikri. Kajing tam jong apsupol kabaning kong kadai u kamtam aga jing sngaut ho iki bakan jaman sim. Kumangan suang fi nginom tip iki jing ai jong man sim khoi. Lada kam day no apsupol. Nginom tip ka mystery jong ka balang. Kajing mayan jong ka ketian balang. Ladam day no apsupol. Nginom sngaut ho ro ka jing penim bakawan siyang gentle. Lada kam day baw apsupol kuren shy. Nginom sngaut ho ro kanigaday ka bang akwa babinda shy ba. Nginom sngaut ho ru yakarukom shakri blay hakarukom jong gitu ki santa ligi jing shakri u apostle u prophet u evangelist u pastor bat u teachers lani unong hikai. Nginom sngaut ho iki babon mo ang no yakataga jingpan pao ka jong blay iki bakraw haga jing shakri blay. Uniu briu ula khamtam yaki way haga jing shy jong ka jing haga jing day bat kabakan jaman sim. Kabaar. Uniu briu ula khambon haga kam blay. Ang no ula khambon yaka perthei daga jing shakri ki jong. Kabakta adu mentagisni. La arajar senam tam. Nang ta mday tanggata. Uniu briu ula tho lai pawa na ka testament gabatamay. Kabakalalong ka Bible kabangiya puli mata. Tidak pipet yaka jing jong wafsul Paul. Kumno laban le kat ni. Kaya papalang yu ubaw khamle khamtam. Nga kwa binsot hu uong kumno no breo. Pen ngini puli. Ngini sedang ningkong nagashiti ka ba ar ki korin. Kalanang ka ba henrio. Sngap uong kumne. Ngite kum ki parabi trailam bat ublay. Ngikerpat yapi. Bapin pediang leno yagajing ai gajong play. Fi gini kiktian nga kwa finda mak bahaban shimika sngap bahag ni digi secrets jongka jing shikri play. Upenan kampun sin bahag ni kiktian ka baong nginom pediang wat pediang leno yagajing ai. Fi ang ni pisusto bau nu brio udan gajing shy. Udan gajing shy ga bakham kerpang gajing day ni gajing ai uang naip leno gajing ai gajong play pet ngan puli fi naka shiti ki galtiagal na ko ba ar nagad khat ka ba lesingan puli ni ko pon nagad khat ka ba ar pu ar uang komne ngam penle no gajing ai chong play namala da kalong ka hokalong de hukum tikum tau kris uyap leno Fi uniu briu u kham sngaut ho kham janai yagajing ai bani ki way wat adu mentaro ngan suong bait nang ni kumbanga shem wat mangi hak ni apa kari kasi jan tiaru khambo ni wat ladangi ong ngila ya la ya nginget yagajing ai ngi mongi ngi ruai yagajing ai ngi krench pangajing ai ngi klempat sut ho ba Wat mangau bekeran ang niru ngaklempat runglut segajing siki kamera jong ni gajing ai ke kraw palat. But uniu briu penan kam berobol wap supol penan kam berobol kini ong
Bapinom pediang leno jing ai wang klem leno jing ai blai kinda puli shu yo no brio klem leno shisha pet ngan puli fina ga bible u ongkom ne sngap ngan ong skawai ktien u ongkom ne tong ini puli na ne ktien ga jomplai u ong hagalanong ka ba siti koren ga ning kol na khat san ga khat ba shi phawa henry da ka jing ai u blai ngalong ka ne ga bangalong but kata jing ai jong u ko bala ai nga kam sim lalong leno ken fi ni ktien leno ka klem long leno but ka klem long leno Henry ngala 3 minute kam tam sikat day baniki barot pan om mga Henry kita kecing ai blaiken ke badan lambat nga fi uni ubrio nga kwa finyo ilang ikani ka bangayo mga ngayo balay uni ubrio ko mga ong piu tamma kecing yo kecing iki bukan jam sim utammi ki way ka kom trei ka kam ka jong blay ka pertei u kham tamma ka batho ka tien ka jong blay ru but uni ubrio u kham tamma ka jing sngot ho ke ega dau bo nu brio u roi kat ne u krau kat ne u laban achieve kat ne ki ega krau ngayo kan ega de buat beri ka ngayo inau of support ba u nu brio u lap ia kan ega jing ai u sngot ho ba ia ka jing ai ka jong play tagadaw ngan pule fikat tu kat ne ki kitien kiba ni rap if hiba pin sngot ho ba nai train nai le shabar na ka jing ai fi u ong kum ne ha ka shiti shigi karin ga banin kongol nang balai ka khat ga shi pho ong kat ba kum ka jing ai u play ya ka bala ai nga kum rang ba nong te start ngala senge ga nang rim te wei pal te na lon re to wei po wei on sumar kum no te na lor fi u new brio u da kren sha ya de wong kat bakum ka jing ai ka jong play ya ka bala ai nga fi u new brio mdai bu shu trei glomar mdai setia ba ula ban trei na mal bu khamle satar na khamla ban bon khamla ban kreni lap kham bon ula ban duai kham bon gi wei ne kam da dei ka ta ga jing yo i jonga ula plau ai ka testimony ang to ha ka tu ka shitish ki karan ga banin kongol nang ka ba ma ka tu nang ba khat san ga khal ba shi pho bo ong nga enring la mo ngala na klem plan ai ik jing ai blay ngala 3 khambon ngala 3 minute khambon meni kibar on re om nga re ta jing ai ka ta jing ai ka 3 nga klem lang len ai ong ta tin ka ta ga de testimony ga bo ai mo fi ik bo mut bo no bri ula ban 3 shitam ula ban job shibon ki ula ban roi ula ban le shibon ula ban sngot ho shibon kam da day abo ula day ba uyo usngot ho yagani ga jing ai ga batray ga jing im ga jong u ko mo brio shmet day hang ta vi ngi tray ka mo blay ni persang do ya ni khun na ta da ngi le ngi klet yagani ni klet ma ju klet yagani ga jing ai uni brio ngan puli bon bai fi mi singi ngala puli fi gitu ki kat de tli ki khan fi ngan puli biang ong kat bakum ko jing ai blay ga bla ai ngala kumunong tay bustan ngala seng ni nong rem fi da fi kren bai ni uni brio usngot ho ke jing ai ka bo blay ai u but ka jing ai ga bakum no ka dan ga jing em chao ngadang sidap ai ga jing kai ha ga jing seng u absopo udan ga jing snot ho ba u de u say u ba unde u apostle u bari ben shiki gentle but uda snot ho ba u le shiki gentle u khlem ni ra shu ka gospel ni lai ta ka jing hikai ka ba yasriem agar kom jing jiu uli ira ka gospel ka balong ya day but ki gentle but ka ta ka gospel ka ba day gentle ka gospel jong jing ai Hide yang tabang ni pai shaga jaka ka be na kran shikrani ni pai ga jaka ka be ba manta me ki priyo ko pli na ki shakri yo blay ko na ki shakri yo blay ki prashang ya kaban ki prashang ya kaban yang ha ki ba kim de ban yang ni shakri yo blay ni tray ka kam blay na ni le ni yang shabar na ni jing ai ban ni rap ye ki priyo shigi jingle
But ngipin poi ngiyalap ya ke gospel ngipin kelumari ke brio. Uniu brio u apostol Paul u snutro bau bleu khat ya u bau long apostol ban le chigi gentle. Tidak ulet chigi gentle u tip ki gentle ki pe na ki jiu. Ban da ulet u hab ban snutro ke gospel ayu unra chigi gentle. Nagata ke daun na pipuli ulet chegaltia. Na pipuli abau Paul ulet chegabalang na Galatia, fiyo iya ngalanang ko baningkong uto no hagad khat banrio. Na pipuli nang tenejrong ko to don tangkaway ka gospel. Malay uong kumta. Na mauong as ngulungo bapila kenriya no shen kata-kata na utaw bala khat yapi sngapa. Pila kenriya shen kata-kata na utaw bala khat yapi hagajing ay ukrisya ka way pat ka gospel. Kapamlong ka way pag gospel ritang badan kiba pen kuslay pi kiba kwa ban pen kelas niu i gospel kasong Kris. Unut ban keren nu priwang lada mangila ni wa angel na bneng itu khanapi ya ganono gospel ka paper na kapala itu khanapi ay bulong bala tim. Kung mga laong mensua nga ong menta pat ladaw nunuru itu khanapi yang nunu ke gospel ke paper na ke babila priang ay bau tau lang bala tim na uong adu kata balay bitim namar udah tikna bahaya ladi ke gospel ke baura sigi gentle ke gospel ke baura sigi gentle uong ni ula khat ipi sigi jing ay Kris. Fi ke gospel ke bawah Paul ura sigi gentle kede ke jing ay mengiyo jing penem datang daga jing ay sengapa ngiyo jing penem datang daga jing ay katanga kwa pinati kena dan giba kiba msut ho igini gege dan giba perkhat bang hikai ba ke jing ay ka ay bor bangin laptop lani ke kumbaong no gibri ba ay license bangin laptop kam dai kam ta pim job yo pop shabar na gijing ay gijong play pim la daga bor job pim la daga biang daga hukum an job yo pop dan ka maniap ujisu ya baga ding fna na mabaga hukum kam la ka hukum ka daga nong hikai bangin yo bangim la nagtaga daw nong ka hukum ka day ka yit kampen khoy jepi da pipet ka yit POE ka jing jabo ye ka jing bakla tang makam laban bet jepi kadan kam yo Jesus Christ upawan manuela me ka jing aye but I ngu you play bagani ka gospel ka wan pa shingi ka gentle baru play to say you Apostle Paul ba wan long apostle shingi ka gentle but ka gospel ka bangiyo mangi ka gospel jang ka jing aye but hapo jang ni ka jing aye ngilaban im ka jing im ka babet hapo ni ka jing aye ngilaban im ka jing im ka bakot hapo ni ka jing aye ngilaban im ka jing im ka job hapo ni ka jing aye ngilaban im ka jing im ka badan buram shabar nang ta pimla nai persyang da ka jing la jong pi namar ka jing la jangi khamat jong play kam dan meaning play la ngi ka hok ka jong shimika kum ka jankup ni pong ka jingim panirong sigani ka jingai ka jingai but nga kwa nga ong fit nda bangi mut ban shakri yo play ni haban snut ho ya nong rim ka bangi yang namar ngayo brio bagi persyang ya ban le ya ke snaba ban kren ya ka bakhlem de shai ban hikai ya ka bakhlem de snut ho ngam sngaw ya ila dagi priu kim priangi kini ka banga ong nama nga klem kren shabar na ka Bible nga puli fi mentada ka kitin ka jong play bo Apostle Paul wong ni wong ngas ngalengo epi bapikin ria no shen kata na uta uba la khat epi shiga jingai Kris shiga wipal ka gospel fi kini ki banget e Galatia niki wan Paul with job iki hikai iki bagi day ya gaban pediang ya gajing yo Jesus Christ ya gajing ai ga balang bajo
Readien kawan biang ke jengikai, kiwan biang ke beriu ke behikai, ya kejo si kejo. Pilap bau wa sopol ni udah keren korde. Nabi puli na ni kitien ke jong play wang, udah ang nang balai agi galti agi bubit. Nabi puli lot ikini wang atopi pi pediang ya mensim dah kejing lek ka hukum ni dah kejing pun sengau kejing ai. Fi in nabi puli lot ikini ke galti ada nabi puli kejing thok ke jong hap sopol. Fi ni I bau ni beri usung thok ya kejing ai. Naga taga daw, tangi ni puli ya gani ke Paul kat tuat ni khat. Mau ni beri no tray kamu play. Udan gani ke jing shai. Pen nganda pen ifi. Ngam keren shabana ke Bible nganda pen ifi na ke tien ke jong play. Tangi ni puli na ke city ke jong Paul sigi nang Ephesus. Kalau nang ke belai. U ongom ni. Segaman puli khat meningkong ke baar. Ongom ni. Namar kani ke daw nga u Paul. Unang sa bendi u Chris Jisu sengab ha na ka benta jong pi ki gentle ngada dua I bau blay un belong if you bepin pet ye ne kten na yang ga jaga ga bapi berkat ye ke ein rei ble jumot ye ne kten ke jong blay ga bang kren uang nga Paul unang sa bendi u Chris Jisu na ka benta jong pi ki gentle uang kom no bite bu khal bobon lada shisha fila yo snow shapang kata gajing peniat jong kata gajing IA uplay fikini ki kitien ki digi bejulio ki badran kam aba pinskoto shapang gajing peniat jong kata gajing IA uplay ia kabala ai hangana ka benta jopi sngap ngana puli bada gajing penpau ula pentip angai kata gajing mayan kat kumbang ala tho menshua hakendiat kitien hakaba haba pipuli pila ban snautu igajing shampang jonga hagajing mayan Chris ia ka bahagi we pateng benrio jumla pentip au kun khon benrio kumbala penpau menta gi apostle bagi nong tur pagi bakho jong u hau mensim balai bagi gentle kilong kinong yo pateng bagi parat khot naga met bagi nong yo bentalem naga jingkular hau Chris Jisu daga gospel fi u new bri usngot ho igajing ai bo blay khot yo bani chi gentle bani kai igajing ai but usong nga khot benyo ia ka bala penlong inga unong penihat sengap au ong ni ten kat bakum ke jing ai jong ke jing ai a u play ia ka bala ai nga kat bakum ke jing tray ka bor jo fi hanga ken u bakhamrit ban yo barit tam na giri khoi bero la ai ia ke jing ai a ia ka ban lap agi gentle ia ka jing ke spa bamla tip shu ka jong Chris Tongini pet ye ni jing tho jong pa umot kum no bu tho ke ga bu kuren ni pila shai ba new pri u de snot shai bo ble khali u shi gentle but bagani ke message ke bo ra shi gentle ke dai ke jing ai ban pentip ye ga jing crowd jong ga jing ai ke jong play ke jing kin respa bomla tip shu ga jong Chris ban net ye thu inu igi gentle pi dei hangta pi se snot ho ba nda habangi shakri pat yo play ngi kinria no na ke jing ai ngi let pat shi we pe jing le but ngi mix up hangta but ngi msungut ho shu she ngi pai na ka daw nga kwa bangan shukran ni fi gadi ka nong rim shakri play fi ingan wanra ye gani ga way gani ga par pa pindup sngut ho fi ye kiniki ki banga kran ni alji shangala kran ba po ki voice message ngala slam but nga wanra biang namar nga shisha maladi ba ubleu drive pe nga shani she ki jing shisha yalam be nga bangan kran ni gini ki fi ngan ong biang gini lada fi mut ban tray ban shakri play ban roy papinyo ige jing roy
ngan ong biang sisien ngau tho bahai ke jing ai namal ke jing ai ngabamo ke jing ai kadai ke bakadau ya ke jing jatai ke kadau ya ke jing shania bat ke jing ai ke kadau gumta hakapor ba ke jing ai kampat wan ubriu persang de bor baro uba klan ubala upoi siga badai re betul ukut no but ublei uiet kata ba wan ra ke jing ai ke de jing jatai Shaya gani kitian ka mga pun-i fi managsin ka jing ai ka de jing jatai fi ka jing jatai nang no fi ka jing jatai na mga ngitray da ka jing shania ngitray da ka jing jatai habang ang jatai kamot pisang jaito kamot iya ka ek bapile ublay umsngot nat bapinyak saad sapet bahay ka briyo ka biyak saad jubor Finio ikinom dadan ka jing rai lada file shitom ka kamu play shabar na ka jing ai Pim dan ka jing jatai kamut pim shania au play pikrem dan ka jing ai rugo bas kem au play taga da fi iyo so po tre shibon minat shibon ta mo ang mdai mga dai ka jing ai namar hapo ka jing ai ka dan ka jing jatai taga da wi nga sa ong pipa ujisu ga porbo wan ching ni ka perthei ula deb ong lu pai ka ne tangbangi persanghi bani khun ula deb ong lu pai pet nganda puli fi nama ba wan ga por jang hukum kat kum ga bible wan ning kong shigi jiu ni ta da wa ban yang ga hukum and pet ke hukum kren jong jisu u ong kum ne pet ngan puli u ong kum ne Matthias no ba khat wei kada khat ka ba ar phopra pe wong kum ne wan hanga pi baro iba thaj bat ki bakia ga jinket aktin si ko ngan penjam ga ji shakam dai ta aktin si ko ong ti ngan ai ka ba ja thaj api fi kani ka ktien ka ba ong wan hanga pi baro iba thaj bat ki bakia ga jinket lada pi puli ba ha ya ni Ajing syak ka klem da day ye ka pop. Kam da day ye ka problem. La da pipule bahai ni nak takda wa ong ye brio da pipule Bible kam puli ka context barakawai. Nai puli shid khat. Na mai need khat ngi shimba bang shid karan ni brio. Fi iya ba ong wana nga pi baro ba thaj bat bakia ga jingkit dengan ai ka baja thaj ye pi. Kit ye ka tongan da puli yang ni wa. Payuang ni shimmi ga lingkor jonga phi kairu nanga nabanga uba lui bar baret ga not pay ba om ne pin sham ga baja thaj ga men sim jo phi ja thaj na ga snga ba wang na ba ga lingkor jonga ga lang ga bajam bar ga jinkit jonga ga sting haji shala pi pet ba ga ni ka krane ga rukom shukr play haba krane ga lingkor ka krane ga jingitre haba pimut ban tray ban ringi gani ga lingkor sngapa uang wan shua shanga pin shame ga bajat hal uang gumno uang shimmi ga lingkor jonga hikai na nga na hikai nang no kulem au hikai na ka hukum ne nang no uang hikai na nga uang hikai na nga pin shame ga bajat hal ga ban sim jawi Piti buam lo, na baga lingkor jonga ka lang ko bajam, baga jingkit jonga ka dega sting. Kani ka krene ga evitem ba unda wan ma unwalam i ga jing ai. Baga jing ai ga dega jing jathat. Nda filasko thu kumta vin sa yu i ga jing roi. U blame dan jing dei baga sap ngala jukran tangi gani. Ka sap kam dan jing dei baga blame sha na do bas dang ga sap. Ka sap ka thawi ga jing tim. Ka thau ye struggle ye jing excited ye jing khun ublay priang ye ta priang ye jing shania baru priang ye jing ai fi ka jing jat han u jisu no mut ban
Pesai ke sana jarwa ke senran ngam tre le kambakat bagi dangi kelumar. Pensyong syania hau plang. Iki brio. Ndakila syong syania kamut ndakila jathai, ndakila long jai. Hang ka kambak saja. Buan ba ki brio mentah. Kesat yakon, yakon. Mut bet bahkan long bahkan roi em. Lada pi yakon. Daka bor jumpi. Pin poi pin long frustrated. Andai lada fi 3 minat. Daka donor ubabek. But pi ngau bahaya ke jing ai. Baka de ke jing jathai. Piniu i ke jing roi badu play uni operam. Nganget kalaya rap epi gane. Tangini tuai. Ko try ngadap daga jing sngongo. Ya gani ke jing hikai. Kabalang ke jing hikai ke bangitan kamban pensyai bahaya ke brio. Try ngala puli ke ni ketien ke jume bat ngayo i bagani ke batan kam tam. Bat ngadanget ken try bamen pelong ke ni ke jing hikai. Bahkan kerkhui ke bapon ke besngap. Ngai do cheme ke puram. Kuteng ke jong chisu ngi tuai. Amen. Tu blen kerkhui pi ko blesipon.